Lada tang namar ba nga long u Khristan, kam lah ba phin bud ïa nga, ngam sngew ei namar ngam lah shuh ban ïeit ïa ka jingngeit Khristan na ka jingim ka jong nga. Ngin ïa pyrta lang ha kane ka por kaba mynta. Ha u Prah! Ha u Prah! Ha u Prah! Blei un kyrkhu ïa phi. Khublei shibun. U Blei u thaw shuwa ïa u briew, u sa buh ïa ka niam ba uta u briew un shakri ïa U Blei lyngba kata ka niam. Te namar kata nga ong nga dei u Khasi kum ka jaitbynriew, hynrei nga la jied ïa ka jingngeit Khristan ha ka jingim jong nga shimet. Lada tang namar ba nga long u Khristan, kam lah ba phin bud ïa nga, ngam sngew ei namar ngam lah shuh ban ïeit ïa ka jingngeit Khristan na ka jingim ka jong nga. Nga la pdiang ïa kane ka jingngeit, ka jingsngewthuh shimet ka jong nga. Ym don mano mano ba lah ban pynbor ïa kata ka jingsngewthuh ka jong nga. Ym don kmie, ym don kpa ba lah ban pynsngewthuh. Ka dei ka jingsngewthuh shimet ka jong nga. Ba nga sngewthuh kum uta uba ïeit ïa ka jaitbynriew, kum uta uba sngewtynnat ban tih ïa ka nongrim jong ka jaitbynriew. Nga ju sngew sarong ba nga tip ba kata ka jaitbynriew kaba nga wan ka dei pliang ka jaitbynriew kaba sheptieng Blei. Ka dei pliang ka jaitbynriew kaba ïeit ïa ka hok. Ka dei pliang ka jaitbynriew kaba ngeit ba ngi wan sha pyrthei ban kamai ïa ka hok. Kata te ko ki paidbah kaba snoh ha nga bad kaba pynlong ïa nga ba ngan sngew sarong ba nga dei u Khasi uba ngeit ïa ka hok ka shi kyntien, u bym kwah ïa ka thok ka shukor. Tang shi kyntien ka la biang ban ïadei kam bad ngi ka Voice of the People Party. Ym donkam ar kyntien, lai kyntien, ka thok kam don jaka ha ngi. Kata ka dei ka thymmei jong ka jaitbynriew. Nga sngewtynnat shuh shuh haba nga la pdiang ïa ka jingngeit Khristan, nga pynshitom ïa, nga ïaleh ban pule ïa ka Baibl kaba nga sngewthuh ka dei kaban ïalam lynti ïa nga. Hangta u la hikai ïa nga ba ngan ïeit ïa ka jaitbynriew. Ka la don ka jingthoh ha ka Baibl, lada ngi pule, lada ngi pule ngin lap ba ki sngi kiba khadduh u briew un ym long uba ïeit ïa la ka jong ka kynja. Ngam kwah ban long kumta ko ki paidbah. Kum u Khristan ngan duwai ïa U Blei ba kan ym don hapoh jong nga ka mynsiem ba ngan shun ïa la ka jong ka jait ka kynja. O ka jingïeit jaitbynriew ka jong nga ka la nang skhem lyngba ki jinghikai kiba nga ïoh na ka ktien ka jong U Blei. Balei ko ki paidbah, namar kata ka daw ngi mih kumne, ngi shu kwah ban pynsngew, ngi shu kwah ban pyni ha phi ka jingma. Kam dei eh ba ngi kwah jubor ïa ka bor synshar eh. Lada u paidbah ha kylleng ka ri um shaniah lane um pdiang ïa kata ka lynti ruh, ngim don bor, ngin ym sngewpher, tang ba tang kawei ngin hap ban sngewthuh. Tang kawei ngin hap ban sngewthuh. Haba ngi bam ruti, ngim lah ban tah makhon baroh arliang ruti. Ngi hap ban tah tang shiliang. Namar kata ka daw lada ngi la pyrta ïa kine ki jingma kiba ap ïa ngi, ïa kine ki jinglong jingman ha ka ri ka jong ngi, haba la ïathuh ïa kata ka jinglong ka mariang, nga sngew lyngngoh ba dang don kita ki riew rangbah nangne na Jaintia Hills kiba nud ban pynksan ïa kata ka mariang. Hato ka wah Lukha kam pat ïap? Hato ka wah Prang kam pat ïap? Hato ka Umsylli kam pat ïap? Tang kine shuwa nga kwah ban pynsngew, kine ki wah ki don hangno? Hato kim don ha Jaintia Hills? Dei namar kata ko ki paidbah, ka East Jaintia Hills ki don ki ilaka kiba hap hapoh ka Sutnga ilaka. Haba nga ïakynduh ïa ki katto katne ngut ki briew ki ong, sa katto katne por kine ki ilaka kin ym long shuh ki jaka ban shong briew.